Adu kat no ngin syaset fatok haune virus. Haba kalat berlaj nu kadan. Ini ban simbet ya ka. Ayah ketika kawit kerkendai. Kena ikun baki kena persya ya kena kekhlam. Ka kunhun ya thuk ka jilla ka balatip kum ka seng tulba menta ka sngi ka lai phawai tarik unaitung kalahiar shakithain khapot ka Meghalaya bat ka Assam ka seng tulba Ribhoi district hapo ka jingilam usamla Samuel Kurba kumu president ha ka jingin snok tilang ka tulba eastern zone umsning unit bat ka nongpo unit kilalik hiar shaka snong yongkhuli banlej ai mense mikibriu jong ka Meghalaya ha ka tai ka thain Bakim day ban red mensib neting ye kibriu jong ka Assam kiba persang ban keni jubor ye ka jaka ka badai hok jong ka Meghalaya ka tulba ka penpau ye ka jingso khya ka bakrau halor ka jingshem jing e kibriu kiba sa shi ki thain khapot ka bajujaru ye ka jinghuri hura na ka por shaka por bat ka jingsha ino khun swet kibriu kiba sa shaka khapot ha ka sarkar jalla ka tulba ka kentu ki nong mi khmat kisim jong ki hima ba pher bat ki bor sarkar Bakinda shimkhya banyada ya ka hok jongki jaka khapot kabadai hok jong ka Meghalaya bat kala kunturu ya kinong mi khmat bakimdai ban supenlong issue election ya ka kam ya khaja khapot kidai ban tre hok bat ya teli ka wei ban pelong no yo pot usam ubapura kabala shu sa teng da ki phop hosnem kaseng ka penrem jorru halor ka jingsha akti yo MDC ka Mahawati constituency ba Charles Marngar hakipulet ka jilla Assam hadu bakim tip shu ban burom mi kinong mi khmat pajba ka Meghalaya ban nakaliang kaseng kalalong ka balakloy ban yakhon ban yadai laga jong ka hok ka khndo ka syap jong ka jai ban riu la jong ha ka ju ka por kaseng ka kentu ya ka sarkar ba ka dei ban bu no mardor ki bor pulet yadai ki pot ki sam jong ka Meghalaya bat ka dei ban ai bor ki pulet bakin yadai ya ka jalla ha ka shongsuk shong sain ha ki thain khapot ha ka tei ka jingle she ki thain khapot lasan ran lang do president rangba ka seng tulba central body uba saibor el nonglait bat ka tu kat ne ki khot jong ka seng tulba nagari Ribhoi district ya kaput ka mentasi kasih sajan tinggi lawan ban jengok hi di khmat la jong pung nakaliang katol ba ban ngisam bang i ba lai tili kipos kilasha sei no bat we u ba khadu kimut thung ngai i ba kila thung lai tili dala depsi lai tili sau ba khadu ba sa ngai i kisha weng ban ngai i ba kani ngim shu na ka seng hi ngim chula wan chu singap tang ha ngin tek tang pok news nei kwa ban wan jungok hi di smart la jong pe kani ka jing kan tur put juga Assam kam dei tang ka sien ka ban kong ne ka ba ne ka balai ne ka bashpok ndai lajan mental lajan man ubonai bat pin i ka jing he ka jong ka Assam kadang hadu new kupra hajar south pa la kupra kilometer bat kami klia kadang tang ar hajar te kat ni ka jing he ka Assam ka tawan kontur put syo sya Meghalaya bar ngi iba ngi sya kontur put ha bentar bar khoj pe ngan pen kan ma ki jing ja ki baladam haw arajar sipo yap sangut ki khasi hapo langpi bat di phongut ki lam saw jor pe hani ka jing ja hapo kan ka ayo ka jing bu ketem pulit ha umwali kani hapo Central Hills or West Khasi Hills pe ka jing sna surok ka Assam na jalephan lemba ka lampangan chaduk hangduli kani Western Hills ka jingkhang ki pulit bantei ka ICDS Hamadan Umang Block 2 Haribhoi kani ka jingsna ka Assam surok PMGSY hasnong balakawa bat mental aweng sai post electric hangduli kini ka jing kantor port ka dei na west na Ribhoi bat chajantia pek nanta dari bayo alat kalai dari bayo alat ban dan dari ka badan bodar bat ka Bangladesh da Bangladesh kalawan kentur pek ngi ba kam de shu ka ba ngin chu sngap kung ka seng himreng ngim de ki pressure group ngi shu ngai phi himreng ngi i ya kani ka jing ma ding e si jing e janna mana bunai pen pek ya tu ka jing sinai kani surok ha bunai ban riu kani ka ba baladam bunai balai bat samanta pin i jan mana bunai mut kadang ka strategi jongki politician bat ka police department kumnu ban encroach kini ki jaka ki badah po kaput jong Meghalaya bat ting i ba ngima tat kini ki jaka ki ba kini ki berni hat kani kana para yo la sai ngidu segini la dangim kendit menriu mentah ngin melahi long yok ngi babi yo la sai andaladu
pet ngum ta ni mak macam ni aru ini sorka MD yo kala lilam ru intip sano namar ba umdan we men staru wan yu kujan wan jugo ya kejing jeng pet bah kini jaka kejing keli bale ke amli ki ka MD kadan lang kita ki regional party haba hapo ki manifesto jongki nam tak border issue bat nam tak ILP bat gajak bandrio beli kim le ngalingo ba hadu kini khidmat kim le bat ki sepeka sa thomboru parado rasnam ki susngam pekse pen kenuksa jong kami Mizoram kabaran tangkat arlak tam kajing bun pai bat kulit bat ka sorkar ki wan bani amne bani khun putsa pek ni me khliang idon hado lai pu arlak tam pek ni tang sang balang bat pai ba ni wan ban sokhia bat ban wan pek ini jaka bani khun nam top putsa nei ki no mi khmat ni chum tu su sa kut tang hapo ki media si pendam tang bindia susah ko tang pen jing pendam hendai kimla blan pese ngong pai ganengan pen kan mauru bagi pai bang kidi banru kidi ban siam haba kiji nang ihman namar ni don tang ki ni don kin nong ki ta ki nong ihman ki badai pai tang ki konsumsi la jong hendai kim pai kini kijing ya kajak banru kini border pai kidi pai kung kani ka kajing ja ka ba dang sudeption ki ba cha so ki tang UHM ki hot UHM hate sport Wasentenil cha bom dan ba pusi dan ba patiaw kan ni ngapai ngong ba ngi don tangki taki kimde polisi maker ki money maker te nakali ngajungi ngi ong ban pendam jor ndai ngi mon handi ban pensong ban pensiap handai ngi wan yu kejat dei tang ni jaka handai ngi ong ya kesnong ya romba snong yu kinong sesong lada kidon kami rajing pensian lada kidon kami ngi bangin masa simir arberu nginwan bar kam sulong ba ngiwan chuwan songset ne chuwan tang kita ki ba chuwan tang machu le subha ne handai ngim chuka ban pin tang ki media handai ngam kwa ban kran tang media handai ngakwa ban wan jungo hi de mal ajong ban mar kata ji handai ngasu ong ba kani kidang arli ki distributed area jong meklia ban ngam kawai ru ban solve di post nem lawan kawai sarkar hadian kawai sarkar ki sipelong kiri hak atas niu jong ka ILP bat ka jai pari bat ka border bat ngam bakin le nam ta kini kijing jong pat ba handai mangi ngi ong ba ngin sedang no ya kani kijing le jungo ki border hadu arli ngai ba ka sarkar kam kanum la ngai ba kam don serious hi ban chim namar kam don jingmi kini border pese kajing jah posor kajing sak ni jakah bo supai kajing ya motor high level committee dan mentakin sasna sa committee border committee unum poi sino ngong pai ba dan kam yangi pai ba kiseng balang bangin tur sahmat ngili jungo hi nang ne kari first step jongi bangin ya nakwe ke border haduk arli ladan dan kam ni ban song nginsa pencingai tu sinong ta ni ngasu ong bai haba kajing kun kalong bai tang nam tak hajak ki kajaka handai nga ong ipi ngi dei bani mo dan jing ya pher jai meriu handai ngi don bai tang kawai kajing ya long teli kam dei ban ya kata kanono handai kajing kare nga ong ka sarkar kare ban le serious ban yau ni kini postal dei ki ba dei ban thung no hapo stio ladam thung ngi sawan thung ngi mangi ban na khaseng ngi si ong bai ngi ong ba ngi ong le ka ibaran kam namar phimna bachu song tu phi ong ba ngari men star kata ngapat kata portfolio handai phi ban dale ka kam da pen ka kam namar ngim kwa ba kung kini gijat jingja kin mi si mi nang ni saman ba tang kini kenten publish pon Dr. Oxygen generator does not need battery or electricity and has a long shelf life. Dr. Oxygen, a small and a light gadget, is not only for the hospitals but for every other public places and health centers, school, gym, clubs, and I would say every home. It is very affordable and a must-have.